Sa shisien pat ka step kaba suk kaba kmen na ka bynta jong phi baroh ki paralok kiba peit, kiba khmih ïa kane ka program na ka liang jong ka Good News TV. Ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim u jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka step ka bynta ïa kaba ngin ïoh ïa ka ban ïa puson namar ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15 haduh 16. Ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei kumba uta uba la khot ïa phi u long uba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid ha ka jinglong ka jingim baroh. Naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Bad ka phang pdeng ïa kaba ngin ïoh ïa ka ban ïa syllot lyngkot eh lyngba jong kane ka step ka long, to long kiba khuid. U Petros u thoh ïa kane ka shithi sha ki Khristan kiba la saphriang bad kiba la mad ïa ki jingjynjar bad ka jingpynshitom na ka bynta ka jingngeit ka jong ki. Ha kane ka bynta kaba ha shuwa u la kyntu ba ki dei ban long kiba husiar bad kiban ïaid adkar, bad ba kim dei ruh ban pynbit tngit ne ban pynsyriem ïalade ryngkat bad kiei kiei ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Bad ha kane ka bynta ruh u Petros u thoh shaphang ka jinglong khuid ka jong U Blei bad ka jingkwah U Blei ïa ngi kam dei tang ban ngeit, hynrei ban im ruh katkum ka jinglong ka jong u. U Petros u pynkynmaw ïa ngi ba ka jingkhot ka jong u, ka jingkhot ha U Khrist ka dei ka jingkhot sha kata ka jinglong khuid. U Blei u kwah ruh ïa ngi ban long kiba khuid, namar ma u hi u ong ba nga long uba khuid, to long ma phi ruh kiba khuid. Kaei kaba ngi dei ban don ha ka jingim ka jong ngi ban long kiba khuid? Ngin ïa peit ha ki katto katne tylli ki bynta. Kaba nyngkong, khuid ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Ka jinglong khuid ha ka jingmut jingpyrkhat ka dei ka bynta kaba kongsan eh jong ka jingim kum ki Khristan. Namar baroh ki kam, ki ktien bad ki jingïaid jong u briew ki sdang na ki jingmut ki jingpyrkhat. Lada ka jingmut jingpyrkhat ka khuid, ka jingim ruh kan paw kum ka jingim kaba khuid. U Blei u khmih nyngkong eh ïa ka dohnud bad ki jingmut jong u briew. U Jisu u ong, na ka dohnud ki mih ki jingpyrkhat bymman, ki jingbitar bad ka jingïapher. Ka pop bunsien kam sdang da ka kam, hynrei da ki jingmut jingpyrkhat. Ngi dei ban don ïa ki jingmut ki jingpyrkhat kaba kup ïa ka jingsngewrit bad ka jingïamap. Ka jingmut jingpyrkhat ka dei ban don ïa ka jingïeit, ka jingsuk bad ka jingshaniah ha U Blei. Bad ngi dei ban pyrkhat nyngkong ïa ka mon ka jong U Blei, ym ïa ka mon la jong. Kumta ka jinglong khuid ha ki jingmut jingpyrkhat ka donkam ïa ngi ban shah ha ka jingïalam bad ka jingsynshar ha U Blei. Ai ba ki jingmut ki jingpyrkhat kin long kiba khuid ha kiei kiei baroh. Ka bynta kaba ar. Khuid ha ki kam kiba ngi trei. Ka jinglong khuid kam dei tang ha ki jingmut jingpyrkhat ne ha ka kren ka khana. Hynrei ka dei ban paw shai ha ki kam ki jam ki jong ngi kiba man la ka sngi. Namar kata lada ngi ong ba ngi long ki briew ki jong U Blei, ki kam jong ngi ruh ki dei ban long katkum ka mon ka jong u. Ka jingkhuid ha ki kam ka pynpaw ba ka jingngeit ka long kaba shisha. Ym tang ka jingngeit ha ka ktien, hynrei lyngba ki kam kiba ngi leh. Mathaios 7:16 ka ong, lyngba ki kam babha ngi ïohi ïa u soh. Ban long kiba khuid ha ki kam ka donkam ïa ngi ban trei hok, ban leh hok, trei da ka jinghok, ym da ka jingshukor, ym ban leh thok, ym ban leh bymhok, ym ban long kiba arsap. Ban long shisha kiba khuid ha ki kam kiba ngi trei. Kam dei ïa ngi ban don bynta ha ki kam ki bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Ai ba ngin leh ne trei ïa kiei kiei baroh. Ai ba ki kam kin long kiba khuid ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba lai. Khuid naduh ka dohnud haba phi shakri ïa U Blei. Khuid naduh ka dohnud haba phi shakri ïa U Blei. Ha ka jingshakri ïa U Blei ngi dei ban long kiba khuid naduh ka dohnud. Ym dei ban leit shakri ïa U Blei da ka jingarsap. Ka dohnud kaba khuid ban shakri ïa U Blei ka dei ban long naduh ka dohnud kaba shisha, kaba sngewrit bad kaba pynkyntang ïa lade bad U Blei. Ym dei ba kan paw shabar haba kiwei kin ïohi ne kin ïohi ïaroh. Haba ngi ïeng ïa ka ban shakri lane ban ïaroh ïa U Blei, ngi dei ban aiti met bad mynsiem. Ha ka jingshakri ïa U Blei, bun ki briew kim sngewthuh, ki leit ryngkat bad kiei kiei ki jingmut kiba sniew kiba don ha ka jingim ka jong ki. Don kiba ka dohnud ka kun da ki jingsniew kiba har rukom. Hynrei haba ngi shakri ïa U Blei, ngi dei ban pynduh khuid ïa ki kum kita ki jingsniew kiba kun ha ka dohnud ka jong ngi. Namar haba ngi shakri ïa U Blei naduh ka dohnud, U Blei u ïohi ïa ngi. Hynrei kaba eh ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, kaba bun sien kam long kum kata kaba U Blei u kwah na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kane ka khubor ha kane ka por ka kwah ïa nga bad ïa phi, haba ngi ïeng ïa ka ban shakri ïa U Blei, ngi dei ban long kiba khuid naduh ka dohnud bad naduh ka mynsiem ka jong ngi. Bad ngi dei ban long kiba khuid ha ki jingmut ki jingpyrkhat. Ngi dei ban pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha na ka bynta ka mon ka jong U Blei. Bad ruh ngi dei ban long kiba khuid ha ki kam kiba ngi trei. La ka long ha kano kano ka kam kaba ngi trei, ngin trei da ka dohnud kaba khuid. Ai ba kane ka khubor ha kane ka step ka khot bad ka wer ïa ngi ba ngin long shisha kiba khuid ha ki liang baroh. U Blei un ïoh ïa ka ban kyrkhu lyngba jong kane ka khubor, lyngba jong kane ka step. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa phai ha U Blei ha ki jingduwai. Ngin ïa duwai. Sa shisien pat hajan jong me, A U Blei bad U Kpa u jong ngi uba ha bneng. Tang step jong kane ka sngi ngi wan ïa ka ban ainguh, Namar ki jingïeit bad ki jingisynei ki jong me, kiba me ïalam ïa ka jingim ka jong ngi kumne kaba ngi long. Ngi sngewthuh ba ki dei ki jingïeit Blei ki jong me, ïa kaba mem shym la ïehnoh, A Trai. Ba ngi lah ban don ha kane ka por ban ïa pyrkhat, ban ïa puson lyngba ka ktien ka jong me. Ai ba kane ka ktien ka jong me, A Trai, kaba ngi ïohsngew lyngba jong kane ka step, kaba don ïa ka khubor kaba ïar haduh katta katta, kaba hikai ïa ngi ba ngin long kiba khuid, A Trai, ha ki liang baroh. A Trai, ngi ïohi kine ki sngi shibun ki briew ki don ha kiei kiei kiba ki jingmut, ki jingpyrkhat, ki kam kiba ki leh kim long shuh kiba khuid. Hynrei ngi duwai ïa me, A Blei, to hikai ïa ngi, A Trai, ba ngi im ha kane ka pyrthei, haba ngi leh ïa kino kino ha ka jingim ka jong ngi, ngin kup ïa ka jinglong khuid, bad haba ngi ïeng ban shakri ïa me ruh, ngin kup ïa ka jinglong khuid ha ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu, A Blei, lyngba jong kane ka khubor, lyngba jong kane ka step, bad to ïalam ruh ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngi im, ngi ïaid ha kane ka pyrthei, ngin ïaid ryngkat bad ka jingkhuid. Sngew ïa ka bynguh jong u shakri jong me. Map ruh ïa ki lait ki let. Naba ka kyrteng ka jong u Jisu ngi dang pan mynta bad shi katta kiba bymjukut ruh. Amen.